Next ni ke arpuar tarik uya yang arjar arpuar la Sdang ya kerensan nilai kai Meghalaya State Level Karate Do Championship arjar arpuar bala penong ha Madanryting Community Hall. Ya kan ni ke tournament lawan ban play pat ba da menteri ke sorkar jela uba penyat sing sim haringkat ke jinga don lang ki dekat ke Meghalaya State Level Karate Do Federation ki rangba ki kena elek kai bat kiwe-kiwe. Bot kani ka tournament ka long ruka selection lani ka jingjit ya ki khna ki ba job ban yo ban lek lek kai bot ban mi khmat ya ka jela ha ka national level ka ban long hapuni hawa kran ha kani program uba penyat sing im ulai ro ki khna ki bla trace tom ban pan pau ya ka jela lingba ki sap ki bakidan ki football ki cricket kiwe re mentapat asu komen ba ngani ishibun bahana du ki hab ki baret hadu ki ba khamhe khamsan ki sabla lami shikmat ba phi ye kani ka jila kai bat kumjuru kamdei ba fikut takni po Meghalaya ni community ba lingba kani ka championship ba fin shimta hakani ka sngi ba lashai kanang ra ip hakiwe pat ki level hakiwe pat ki ratsan haki national level but international level then nakadang junga shimet nga slow banado kabensim wa ban ai support ya kanika federation apo jingalam jugini ki rangba jungi but ru akloi ru ban pen slow shaga government shadu chief minister ba dan kampan pe kerpang na kamta kanika federation kenang ba kani federation kan la ban kring shushu dari ban groom shushu yikiwe pat ki samla kiwe pat ki heb ki baret ki bakwa bani shimenta hakani ka benta te sai sien na so ban pau jinga play kerpang bangayo bandan lang hakani sngi khamtam kani ka opening ceremony habai de ban kani ka arski ka championship ba penlong hangni po indoor stadium te kublai shibon kublai jarmo ye baro na shibru ekini kalat ban penpena ban declare ba Meghalaya State Level Karate Championship 2022 la play mentaksi. Kublai shibon